Kumbala long hak arpunyo tarik nailur arja arpusau ki seng bakentop ya Khasi Students Union ka hinyo trap Youth Council, Kyrwoh Youth Federation, Federation of Khasi Jaintia and Garo People, Confederation of Ribhoi People hak step jong ka arpu pra tarik nailur arja arpusau kila Hiar Biang Umroi Airport ban Pakhang ya ka jingtmu ban Nongïalam keme ya ka Masi daga kenhon ki sadatan dharmi Hindus. Kini ki seng kidang ap ya ka jingwan ujagat guru Shankaracharya Swami Avimuktesh Waranan Saraswati banyak keren bat persya ya ka kenhon jong u ka batmu banya lap khang ot do bat ban bam do Masi haka jalla. Haka sngi baladap uteu Nongïalam kite ki kenhon niam u klampoi ha Umroi Airport ha padeng ka jing ap ki seng bala yok khubor bon poi mentaka sngi daga charter plane haka por khat arbaje men sngi. Kani ka jingwan uteu Nongïalam kate ka kenhon niam ka long shibenta ka jingalap ha borok koi kari India ban khang ot do Masi namar ka Kenya ka Masi kum ka bakentang bat kani ka jing ya yalap latip kum ka gaw dwaj stapana Bharat Yatra. Haka jing Hiar ki seng layu i baki bor pulet bat ki bor pia district Kyrwoh ru kila wan ban pet perman bakaram dan kanu ka bala ban lam syakahuri hura. Ki seng ki yeng haka nongrim bakin nom sya ban wan yalap persya bam do Masi haka jalla namar kumba kalong katay ka jingwan yalap kan kata mat yong ya karukom karukom bam bat kariti dostor ki nongsong snong ka jalla ki babam do Masi bha. Kumban syukro bau teu Nongïalam katay ka kenhon layu jing tep bolami na Guwahati henne ka step ban wan sa Shillong. Kani ka kenhon niam kala syak persya haki jingtmu yalap jongka ha Arunachal Pradesh, Nagaland bat Manipur haki khendiat sngi baladap. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.